Mynta ngin ïa peit kaei ka jylla kaba bun tam ki MP na baroh ki jylla jong ka ri India. Baroh ki MP ha Lok Sabha ki don haduh 545 ngut. Na ki 545 ngut, ar ngut ki MP ki dei ki Anglo-Indian community kiba la shu thung da u President jong ka ri India. Bad ïa ki 543 ngut ki dei ki MP kiba la shah jied na ki 28 tylli ki jylla bad na ki phra tylli ki Union Territories jong ka ri India. Ka jylla kaba bun tam ki MP ka dei ka jylla Uttar Pradesh. Kane ka jylla ka don haduh 80 ngut ki MP. Bad kane ka dei ruh ka jylla kaba don ha ka kyrdan kaba saw ha ka jingheh na baroh ki jylla jong ka ri India. Kaba bud ïa ka Uttar Pradesh ka dei ka jylla Maharashtra. Ka jylla Maharashtra ka don haduh 48 ngut ki MP. Ka jylla West Bengal ka dei ka jylla kaba don ha ka kyrdan kaba lai na ka jingbun jong ki MP, ha kaba ka don haduh 42 ngut ki MP. Ka jylla Tamil Nadu ka don 39 ngut ki MP. Ka jylla Madhya Pradesh ka don 29 ngut ki MP. Ka jylla Karnataka ka don 28 ngut ki MP. Ka jylla Gujarat ka don 26 ngut ki MP. Ka jylla Rajasthan bad Andhra Pradesh ki don mar 25 ngut ki MP. Ka jylla Odisha ka don 21 ngut ki MP. Ka jylla Kerala ka don 20 ngut ki MP. Ka jylla Telangana ka don 17 ngut ki MP. Ka jylla Assam bad Jharkhand ki don mar 14 ngut ki MP. Ka jylla Punjab ka don 13 ngut ki MP. Ka jylla Chhattisgarh ka don 11 ngut ki MP. Ka jylla Haryana ka don 10 ngut ki MP. Ka jylla Uttarakhand ka don san ngut ki MP. Ka jylla Arunachal Pradesh, Goa, Manipur, Meghalaya bad ka jylla Tripura ki don mar ar ngut ki MP. Ka jylla Mizoram, Nagaland bad Sikkim ki don tang mar kawei ka shuki MP ha Lok Sabha. Bad ki Union Territories jong ka ri India ki don 19 ngut ki MP.